Khasi Student Union hadian ke jengi kendo jangka Central Executive Committee menta ka janmian kila rai ban pedang ye ka shithi khat ye karan ka sarkar jala kaban long ha ka arpun riu terek unailar ha ka pon riu beje janmian nakalyang usamla pen shai ko padakhar ubade Information and Publicity Secretary KSU Central Executive Council ulapen tem bahadian baka sengala yo ye ka shithi na ka sarkar ban khat ye karan halor ki santali ki marjing dawa baka sengala bo ha khamat ka sarkar kaseng ka khmi lenti ba ka jingya kando kan long ka base so kane ka jing khat ya kran jang ka sarkar ya ka KSU ka de hadien balami ka jing kulmar na ka rally thok thok ka balawan ra ya ka jing sha thombor ki briu ki be ya lenti bar komju ru ka jing sha penchulor jang ki kali shimet bar jang ka sarkar ru komju Katkum ka shithi na ka sarkar bala pha shu samla pin shai bor lang rani ubade Assistant General Secretary KSU sengkame ka sarkar kala pin bet bagane ka jingya lang kan long menta ka sngi ka arphun ri tarek unailar ha conference hall jang ka secretariat yakane ka shithi na ka liang jang ka sarkar la pha ru Joint Secretary jang ka sarkar Mikhalia lengba uba DD Singai MCS ki santali ki marjing dawa ka KSU ki kinthop ya ka jing dawa pen shitom ya Deputy Commissioner Superintendent of Police ki he bullet bat ki nong tre ka MSPCB na mar ka jing khang ya ki pat ba ban le ya shimbenta ha ka public hearing ka Shri Simen ha East Dante Hills ba long ha ka live hui tere ku nai tung Kiway pat ki madawa ki dei gajing pentre kampura ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act arhaja khan riu hado banda pentre kam ya ka inner line permit penyang ki facilitation center habaro ki khat pratali ki entry point hari lom khasi bajantia ringkat gajing penshisha da ki dorbar shnong pentre kam ya ka migrant workmen act arhaja arpho bala penkala thama ya ka thungkam thung jam hanigrams kenthop ka ratio ba phrapo arpho yaki numbers can thai bat shinrang but ai bha yaki trashnong but wengno yaki interview ha ka thungkam yaki kam grade B C but D na lor bandan ka SOP habaro ki recruitment bond